Namar ka jingsniu palat jong ka surok na umling syadu sya umrit bat ter hi syadu sya pathar khama. Kabala long ru kawai na kijing kaba kipat ba kejuut junam na kapor sya kapor. Ha kine ki khendiat sngi ki bladam namar ka jingjur slap lenter klem sange kala penlong ya ki babun ki jaka bat ki rut surok bantuano. Kalong ru kumju ha kane ka surok nalor ka jingsniu kabala don lupa ka jingjur slap kala nang pensniu syushu bat ka jingwan ya lajlan jong ki trok kitmar. Da ka jing sokya halor kane ka jinglong jingman jong kane ka surok na kaliang jong ka seng hnyau trap youth council ribhoi sepngi circle hapo ka jingelam jong usamla Alfred Lengdo ubade secretary jong ka HYC na ribhoi sepngi ha ka jingya senranlang jong usamla Yokmen Lapang ubade udukhot jong ka circle usamla ai borlang renta thiang ubade secretary jong ka mouse ke them unit usamla last Sunday Rani ubade vice president jong ka nongrim jirang unit Menta kasngi kila lej bania kenduk kerpang yau ba bis imli ubadeu executive engineer ka PWD Nongpo division ha office trikam jong u hanongpo. Halor ka benta ba kane kaseng ka kentu ya kane ka tenat sarkar badai pej lengba da ka jengtho. Namar ka jingsniu jong kane ka surok kala pensertok ya ki paj ba hadu kata-kata. Bat ban marmot ya kane ka surok kalong ka badan kame. Ha kane ka jingle ya kendu na kaliang kidkhot jong kane kaseng kila penpau ya ka jingso komen hadin bau executive engineer ulabu da ka jingkular ban pediang ya kane ka jingdon kam ban penbha ya ka te ka surok na kaliang jong kaseng ru ka kermen ba kane ka jingya kendu ya neu officer kanlong ka basaiso bat ka banlong ka jingsuk bat ka jingmantoi na ka menta jong ki paj ba ka than baro ka wei na kaliang ka hanyau tribute council riboi sabni hakani por ngila yo banwan kendu yo I jong ka Nongpo division te ka bangi lawan nge banwan ya keren ne wan bu ya ka jingtho habi de ba ka jing julor palak usurok na umling sha na umret usurok ngailan te na kaliang ka seng handin bangi layo ban bu long ba ki jingtho ban ai ya ka repair te na kaliang jung I ula kular pa andala arang kini ki benai liur benai slam asian kin sale tengi na kaling keseng kumba unu surok ude we ni ki butlum jong ki pajba nong shushnong jong karib husni kechungi kanongi nimat shibun ki jinge habangi lek dan kam shanong po long bangi tip balong ba unu surok ubangi padan kam man lakasngi habangi sim ya kano ka kalat jingerap nilai dunkam lah ka pak custom lah ka kamai keci lah ka lidun kam hagi office sarkar ba per tengi na galing keseng isngo ban pau ban ka jinge ka bakrau ka ap yang ni pai ba no shisno te ei ka bangi so tenat ha ka sengi ka bangi layo bani keren ban ngitip balong ba ka sarkar jela ka jungi kalawan ra lang ba we usurok botmai lomba lamang banbe no ya ke bisa lomba kuna ka skim Meghalaya Integrated Transport Project ba ngitip bo no usurok no bansawan no te ngina kaling keseng kat ba uni usurok umpat kisuka kasurkar kapala ban shina ya uni usurok ba batmai ngina kaling keseng ni angnut bat ngi kentu ya ketenat jong ka PWD bakadai ban sim ti mardor ban repair ya usurok obolajot rathi khamtam ki nalaum bat nangta kajing tua jong kini ki khendeu ha kini ki khendet sngi ki da ka jingwan long shop jong uslap ha ki ne ki benai ki balalik no kajing tua jong khendeu ko ba jenjar hi ha ka lekawan jong ki pai ba no shnong te na kaleng jong jong kane ka jong ka PWD kular ba shen ndala arang kane ka ayom slap ken sa shimtino ban repair ban le ba hashkat ba na kaleng jong ka sarkar kim patla ban shna ya lang ba kane ka Meghalaya Integrated Transport Project